MeghalayaPost.news. I Phyrnailen Kharsyntiew in sa ïoh. Phyrnailen Kharsyntiew in sa ïoh. Da ki hajar ngut ki paidbah mynta ka sngi ki la ïaid paidbah ban pynlong ruh ïa ka jingïalang ban dawa jur na ki bor ka aiñ ba dei ban pynshitom ïa u runar ba pynïap ïa ka samla Pynailen Kharsyntiew bad ruh ki la dawa jur ba dei ban ai ïa ka jingbishar kaba hok ïa katei ka samla kaba la duh noh ïa la ka jingim tang na ka daw ka jingshah ot ryndang ha utei u runar ba la tip kyrteng kum u Roberto Marngar, 25 snem ka rta. Kumba pynkynmaw kane ka jingjia kaba sngewsih ka la jia ha ka 30 tarik u Jylliew 2025 ha kaba u Roberto Marngar u la ot ïa ka ryndang ka samla Pynailen Kharsyntiew ha ka jaka pynïeng kali ha ka shnong Pyndeng Umïong haduh ba ka la duh syndon ïa la ka jingim da ki kam runar utei u riewthrang snam. Ban pynrem jur halor kane ka jingjia da ki hajar ki paidbah naduh ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, ki khynnah skul, ki nonghikai, ki nongïalam seng bhalang bad ki nongïalam shnong ryngkat ki nongmihkhmat paidbah mynta ka sngi ki la mih madan ban ïaid paidbah bad ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah na ka bynta ban pynrem jur halor kane ka jingjia bad ban dawa ïa ka hok jong katei ka samla kaba la duh noh ïa la ka jingim. Tang na ka daw utei u riewthrang snam ba la ïap ïa ka jingïatip lem kum u briew. Kane ka jingïaid paidbah ka la sdang na jan office Horticulture Mairang bad ïaid lyngba ka office block ter ter sha Ïew Mairang ba la pynkut ha madan Dom Mawlum ha kaba ki sur pynrem bapher bapher ki la mih ba dei ban pynshitom ïa utei u runar bad ruh ka jingdawa ba dei ban ai ka jingbishar kaba hok ïa katei ka samla. Bad jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kyrpang na ka bynta jong ngi kiba ngi don ha kane ka por nga pyrkhat ba ngi don ha kane ka jaka, ngi kit lang ruh ha kajuh ka por ïa ka jingsngewthuh bad ïa ka jingkylli kaba ngim pat ïoh ïa ka jubab haduh mynta. Kane ka jingjia ka pynluit ïa ki jabieng kiba dep jong no re jong no. Ka pyndkoh, ka pyndkoh ïa u thylliej ba khynnah jong no re jong no ban ong ei ïa kane ka jingjia. Hynrei kaba kut ïa ngi kan dei beit ka jingkylli balei kane ka jia. Sngewsynei ban ngi phah ruh ha kane ka por ïa ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem jong i Lt Phyrnailen Kharsyntiew. Ngin ym tip haduh lano ka por ba ki ummat jong phi ka ïing kin jam. Hynrei ngi don ka jingkyrmen ba ka por kan jia ba ki ummat kiba kut na ki khmat jong i mei, ki khmat jong i pa, ki khmat jong ki para bad jong ki hynmen bad la ki ïing ka sem kin sa. Namar don u nongïalam na ka bynta kata. Ka sngewsih, ka sngewsih, ka sngewsih, Kum kine ki jia ym dei ba dei ka sien nyngkong hapoh ka dohkha jong ngi, lada ngi phai bad ngi kyrteng dien, lada ngi lai bnai mynshuwa, ngi sakhi kum kine ki jingjia ha ka shnong Langtor, ka dei ka shnong kaba lehse ngi ong ka dei ka shnong, ka dohkha jong ngi ka dei ka dohkha kaba khuid, kaba ngim ju kham ïohsngew kum kine ki jingjia ha kine ki snem kiba la dep, haba ngi im kum ki khynnah, kum ki samla jong ka dohkha, jong ka shnong ngi baroh. Hynrei kaei kaba jia ha kine ki sngi baroh, kaei kaba sngewsih, kaba tyntin bad ki kynthei khynnah bad ki pyrthei surok. Na ka liang jong ngi ka seng ngi, ngi sngew kynmaw ba kane ka long ka jingïalehkai ïa ka mat jong ka pyrthei, ka long ka jingïadei ïa ka mat jong ka pyrthei, ba kaei ba ki samla jong ngi, ki para samla jong ngi, ki leh ïa ki kam ki bym don kata ka jingmut, ki bym don ka jingïatei ïa ka imlang ka sahlang, hynrei ki don kata ka jingpynjot, ka jingpynpra ïa ka ïing ka sem jong ki para mynsiem. Kumta nga sngew ban kyntu, sngew ban ong ïa ki para samla kiba don ha kane ka kynti, kumjuh ruh ki khynnah ba kin sngewbha ban pynleit jingmut ïa ka jingim, ba kin tei ïa ka lawei kaba phyrnai, ym dei ba kin don ïa ka jingmut kaba sniew, ba kin pun ïa ka jingmut kaba sniew ha ka jingim ka jong ngi. Namar kine baroh ki long ki nongpynjot ïa ka imlang ka sahlang, ki long ki jingpynsniew ïa ka ïing ka sem, bad kumjuh ruh haba ngi ïaid ha lynti ngin im ruh baroh, ong da ki ei ei kiba ngin pun ha mynsiem da ki jingsniew jong ngi. Kumta nga sngew ban kyrpad bad ban kyntu ïa ka por, ki bor jong ka aiñ, ba haba kumne une u nongleh kam sniew, kam dei shuh ba ngin ong u nongshah kynnoh lane uta u accused, hynrei pynleit pynleit ha khmat jong ka pyrthei ngi la tip u dei u convict lane uta u nongleh ïa ka kam sniew. Ngi kyntu ïa ka bor jong ka aiñ ba kin ïa leh ba tyngeh, ba kin shim ki sienjam kiba tyngeh, khnang ba kum kine ki jingjia kin duh bor bad kin ym wan shuh ha ka dong ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Ka thaw kaba ngi kwah ong hangne ka sngi ka long ba ki briew ha kine ki por kiba mynta, kiba long kum utu u briew uba ym don shuh ka mynsiem jingïathuhkham ïa ki para briew, nga tharai ka suk ban pynïap ïa ki para briew ban ïa sngewsih ha ki blang ki masi. Balei nga ong kumta? Ngam ju sngewbha ha ka dong ka thaiñ jong ngi ba u briew ha khmat ki paidbah ba don balang ha ka party jong ka Ïing Galilee, bad khamtam ba ïa ka sniew nga. Bad ki paidbah ba don ka thaiñ jong ngi baroh ngi ju pynlong ïa ka session kaba heh tam ha sniew. Hynrei ha kaba kum kata ka por ngi nang nud ban shim ïa ka jingim briew pynleit pynleit markhmat bad paidbah, khamtam ha markhmat bad ka jong u kpa uba la phah pun ïa kane ka samla. Katno ka dap ka dur jong nga haba nga peit ha YouTube, ha ka miet, nga peit ha ka jaka, ha ka jaka, nga wan ha ka sngi, nga wan ha ka ïing Galilee ka jaka, nga mih na ka 8 baje, nga mih shuh, lada nga wan ha ka por, nga dei ha khmut jong ka kali kaba nga ïeng. Dei ha kata ka nongrim kaba ngi paidbah ba ka ïoh nang ka rit pyllun lawei, ka shnong ka Mawlai Mawpa, naduh ka state lawei. Ngi kthang ka mynsiem, ngi bai ka dur haba ngi ïohi ïa ka kum kine ki jingjia jia. Ngi ong sha kumno ha ngi jong ka por mynta, lada ïa ïohi ruh sha pynïap, lada ïa shun ruh sha pynïap. Ha kano ka position ngi im kum ki nang sdang ha ngi ka por mynta. Kaba nang kem pura kiwei, lashai ngi ar ngut lai ngut kiba pynïap. I man ki briew kiba don shim ïa ka jingim jong ki para briew, ki briew shuh ki bor ka aiñ. Nga tharai ka patok sa briew ki pulit ka shlei tang na ki kam pynïap briew ha ki sngi ka por mynta. Sngewbha ngan isynei ïa ka sorkar. Balei ka la shu shuwa kai ka pisa jong ka sorkar tang ha paidai ban ïuh ha ka patok ïa ki nongkam sniew ka. Te isynei ki lawyer ka High Court kiba shu pun kam tang na bynta ka jait case ïa kine ki jait case. Ka sngewbha lada nga ïa shah ïa ka sdang bam ïa ka shuh ka sdang ka community briew. Na ka liang jong ngi kum ka shnong ka shisien ngi ïa sngewthuh lang bad kane ka jingjia ka la sngewsih. Ngim kwah ba kum kine ki jait jingjia kin jia biang ha ka imlang ka sahlang. Ngi pynrem bad ngi condemn ïa kum kine ki jait jingjia ba ki bapuna ha ka imlang sahlang. Kane ka rally kaba ngi la long mynta ka long ba ngi kwah ba ngi pynrem ïa kine ki nongleh kam sniew kaba mut ba nangne shakhmat kiba leh kam sniew ki dei ban shna, ki dei ban don ki jingkyrmen, ki dei ban kiar, dei kam sniew kam sniew. Kane ka long ka jingkyrmen ba ki paidbah ki kin sngewthuh ïa kum kito ki jingjia ba jia ha ka taïew ba la leit. Kaba ar, kane ka rally ba ngi pynlong mynta ka long ban pynjyndaw ïa kito ki riewsniew kiba leh kam sniew ki pynjyndaw ha khmat imlang sahlang. Kane ka jingmut jong kane ka rally ka jong ngi. Kaba lai ka long, kane ka rally ba ngi pynlong mynta ka long ban ai mynsiem ban pynsangkiew ïa ka ïing ka sem jong i Bah Sarding Lyngdoh Maïang bad i Kong Clara Melor Kharsyntiew kiba la mad ïa kane ka jingjia kaba sngewsih, kiba la mad ïa kane ka jingjia kaba kthang. Ai kane ka rally ba ngi pynlong mynta ka long ba kum ki paidbah baroh ngi ïa sngewthuh lang bad ka ïing ka sem jong phi ha kane ka jingjia bad ngi kin pynkynriah ba ma phi kane ka rally ka long sam. Bad kane ka rally ka long kum kata jong ka jingïada na ka bynta ki lad baroh ba ki riewsniew kim dei ban ïa shu khlieh ha ki lang ki sala jong ki. Jia. Kaba jia na ka bynta jong i Pyrnailin. Ka long ka jingkhot, ka long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi kum ki nongïalam shnong, ïa ngi kum ki kmie ki kpa. Khamtam ruh kumjuh ïa ki nongïalam ba ki balang kiba pher ba pher. Ba ngin shim ïa kane ka issue. Ngin kren ha ki ïing mane ki jong ngi. Ngin kren ha ki ïasyllok ki jong ngi. Ki skul ruh kin shim ïa kane ka issue ban peit ba kan ym don kano kano ka jingïadei kaba pher hapdeng ki samla na skul shynrang bad kynthei. Ai ban poi pyrkhat ïa ka jingim jong i Pyrnailin. U briew uba ïa ïeit ïa thoi. Dei ba u pat uba shim ïa ka jingim ka jong. Ka dei ban pyrkhat ïa ngi iwei pa iwei. Kan long shuh ba ngi ïa ka. Ba ka dei ka por ruh kum ka jaitbynriew tip ri tip re. Ka dei ka por ba ngin phai sha U Blei. Ngin ym lah tang ka aiñ jong ka sorkar. Ka sorkar ka la pynmih ïa ka POCSO, ka la pynmih ïa ki aiñ kiba teh pyrkhing haduh katta katta. Hynrei katba nang mih ki aiñ, nang jlei ki jingsniew. Ka dei ba kum ka jaitbynriew baroh kawei ba ngin phai sha U Blei ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ba un peit, un pynsngew, un pynshai ha ki samla ki jong ngi. Ha ka jingïadei jong ngi shi ïing shi sem, ha ka jingïadei shi kurim. Balei ba kane ka jingsniew, ka jingkwah brai jong ka doh ka synshar ïa ka jingim ka jong ngi? Ka dei ka por ba ngin phai sha U Blei. Ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei ki para ri kiba ïeit. Lada kumta, kiba kum kine ki jingjia kin ïa jia nangne shakhmat. Ngin ïa long ki rally na ka por sha ka por. Ka sorkar kan ïa kem ïa u riewsniew, kan set phatok. Hynrei ka long kaba eh pat ba ngin teh lakam. Dei ba kata ka daw ka donkam ïa ka jingïatreilang ka jong ngi iwei pa iwei. Nga ong kumne, lada ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, ki kmie ki kpa, ki samla shynrang, phi ïohi ïa kano kano ka jingïajrong kti jong u samla shynrang bad ka kynthei, ngi dei ban nud ban kren pyrshah ïa ki jingjia kiba kum kita. Ngim dei ban sngewthuh, ngim dei ban ong kane ka kam ka jong ki shimet, kane ka kam samla ka jong ki, kaei noh kata ka jingpyrkhat. Ngi dei ban long shlur ban ïada ïa ki jingjia kiba kum kine, ngi hap ban long shlur. Naduh ma ngi ki nongïalam shnong, naduh ki longkmie ki longkpa, ki samla shynrang kynthei, ngim dei ban lah ïa kata ka jingïakren kynshlei. Samla shynrang, nga la lap kiba bun ki daw ki dei kita. Kiba bun ki daw ki dei kita ki jingjia kiba ngim poi pyrkhat. Ba dei jingkren ka iba dei ka ïalam pat sha kaei kaei. Ba ka dei pat ba wanrah ka jingsngewsih ha ki ïing ki sem ka jong. Namar kata ka daw, ha kane ka por nga khot ïa phi baroh ba ngin ai ka jingïatreilang kumba ka shnong Pyndep Umïong bad ka shnong Mawkhap ki la ïatreilang naduh ka sngi kaba jia ïa i Pyrnailin. Ai ba ma nga ma phi iwei pa iwei ruh, naduh ki khynnah skul, ki samla kiba sngewthuh ïa kaei kaei ka jinglong briew man briew. Ma ngi kum ki kmie ki kpa, to ngin strict ïa ki khun ki jong ngi. Haba ki leit skul, ki leit college, ki leit kai choir, ki leit kai jingrwai, strict ïa ki khun ki jong ngi. Ngim shu ai mon ïa ki ba kin leh kiba mon. Shen ki wan, shen ki leit, ki leit ban tip. Kumno ngi lah ban leh kumta? Kum kine ki jingjia kin ïa jia ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Sa shisien pat nga kwah ai khublei ïa phi baroh kiba la wan ha kane ka sngi kaba mynta. Khublei khamtam ïa ka Dorbar Shnong Wahri Pyllun kaba la shim ïa kane ka lynti ban lum lang ïa baroh ki shnong ki paidbah kiba hapoh ka Dorbar Shnong Wahri Pyllun, ïa ki shnong kiba madan kiba ai ka jingkyrshan, ïa ka shnong Pyndep Umïong kaba ai ka jingkyrshan kaba radbah. Naduh ba jia mynta ka sngi, ki la leit lang sha ki pud ka grim, ki la kit lang ïa ka met ïa ka Pyrnailin, ha ka sngi ba tep ruh ki la don lang. Khublei shuh eh ïa ka shnong Umïong, ïa ka kur Kharsyntiew bad ïa kiwei baroh ki bynta ba kane ka jingjia. Ai ba kane ka jingwan ka jong ngi kane ka sngi kan shu long lok kaba leh ei kaba shu kut tang ka rally kaba ngin lah ban ïada ïa ka jingim kaba kordor jong ka jingim briew ka jong ngi, khamtam eh ïa kaei kaba la jia ha kine ki sngi kiba la dep ha Mawthadraishan bad East and West Khasi Hills District bad kumjuh ruh kiba jia ha kane ka ri ka jong ngi. Bad tang kawei ngi lah ban ïada ka long namar ka jingïatreilang bad ka jingphai ka jong ngi ban pan ïa ka bor bad ka jingïarap. MeghalayaPost.news.